Hadian Arbanai tambah New Tribute Council kalalit dan penprai ki yin brio ki basyong bian halum survey nakaliang ka Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hills District ka Kong Rosetta Mary Kurba minta kesngi kalai pawai tarik unaitung kalakot jingyalang ikidukot Jongka Seng HYC Defense Estate Officer na Guwahati bat na ka office Jong USP ka East Khasi Hills. Haba kren Shakila Patay Kubor, President Jongka HYC, ulayatu banakaliang ka Defense Estate Officer, kalapentip bakate ka jaka, kadang don haying bishar, bat nakaliang ka ying bishar, kan sa aya karay hakakat kanday tarik unaylar, arhajar arpusaw, bat kilapentip ru, banakaliang jong kihi, kilakwa banweng no, yabarok kibriw kibasyong bian, hakate ka jaka. Uba Roy ulaong ru, bakaseng kan ap tat hadu kate kasngi jongka kat kanday tarik unaylar, baka ying bishar kan aya karay, bat lada Defense Estate Officer kamla banle EA nakaliang jong kaseng kan sa shim dakiwe pat kisin jam banle e kabadon kam nakaliang jong kaseng mentang singi la yo ban ya kendu ya EDC hadin be ilapha ya ka jing pentep la ni kan notice yang i bakandon ka jing ya kendu lang ring kinoi lam jong kaseng nakaliang jong ka di jong ka DC office nakaliang jong ka office jong Defense Estate Officer nanti na Guwahati bukumjuk ru nakaliang jong office jong SP. Akbai dei bat katu goi ke issue ya ka nakaliang jong kaseng ila shim. Kumba chupen kemau ka arpulai trik ujemang jong mentau snam. Kaseng hadin ba ngilalap ya ka jingdon jong kibriu ki basak bean yang te polum sorbi bedon kumba prapo adu syespak tali gilong ye. Nakaliang jong kaseng ngilalet ngilashim ya kasenjam ka bangin let hi untuk jaka bat ban penpra lane ban be gitu kibriu ki basak bean hakatu ka jaka. Hot ngilayo banle ekai ke badai banyo bat ngilayo iru kata ka hadin mangi nakaliang jong kaseng ila shim tu senjaman penprai tu giyeng pilayo i nakaliang jong kibor kulit kila penhap kes lani kila pengat kes ikinoilam jong kaseng abang ila hap banwan banle apo police station la arsin laisin menta kila pengat yang i kumba yang alai teligi kes ya vice president bot secretary lai teligi kes haki kendon kiba fair jong ka IPC Tiwala kata nakaliang jong kaseng kung mangilaray ng ba katu ka jaka ka badon ang tu kare ka jaka ka ba penmi ya shibun ki kambean kamtam e ani po sor shlong namar ngilap kung ba kaseng galap ba kare ka jaka ya ka bala supply udrak sa keleng ka sor shlong kawini ki jaka ki ba supply udrak sa keleng ka sor shlong hakaba ki donru kinong supply lane kita kinong di udrak ki ba ki balet shong le sa ka to ka jaka dang kini kisingi ngiyo jingtep nilayo ri kidur jong kibreu kibami na to kajaka kibalet bandeu drug sapo surok bat kumju ra kiwi benta jong sor shlong bat kinda kila amit pat kile shong le sa to kajaka hot matla na kaliang jong kaseng hadin ka arfly trik nyim shim layo shu ban le irung to kajaka namar ba hadin mangilale ya to kam na kaliang jong kibor district kibor pulit kila apara pahara to kajaka bangim yo shu ban rung banmi nrei kumbang ila ong hina do ubasdang ngingi kwa banyo i ya ka complete demolition la ne ka jing penpra ka bapura ka bapenkhut ya ka to ka jaka borok kawe ti ka jingwan yi kendu ka jongi DC mentang singi ka de hadin be DC ila khot yang i banwan ban ya shong ha kini ka jing ether bat hakani ka jing yalang la pentip yang i ka baningkong e kalong ba nakaliang jong DO office na leo Defense Estate Officer ubadi try ka ni ka jaka kila pentip ya ka seng ba kumba kalong hi kumbala pentip mensyua bakadon kata kakis lani ka stay order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na shalong kila ai kila ingot kitrai jaka ka seng kamdon jingtep ka kies kan ya nama banle e ya mentang itep mangimla rek e ga jingkwa ba ka jing thrang ka jong ka seng kalong ba nalor kini kila ingot kidon sa kumba prapo tuli kilong yeng ki ba syong masa be an ngi jaka yaki de ban pen khoi de ban be na kani jaka rek e ka ba nakaliang jong di office ki pentip yang i ha kani meeting ka menta kalong ba nakaliang jong ki kikwa haban penkhut kemut kikwa ban penkhut je borokhan komut ba yakini ki laingut ru kiba shong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru yakini ki prapotli ki long yeng ki bala lab ha ka jinglet ka jongi du la ka jinglet jurip lang bat ka office jong bu additional district magistrate ka bala pelong aktivisi ti ha ka jingya keren kumba kalong himenta na kaliang jong di office ula pentip yangi ba karai ka ba kakut kan sa agam deh ka khat khandai tarik jong panai August
ban kata kasingi on sayo ya karai kaba on hadin kata on salak ban le ke bedon kam ban le nama nak liang jongki ki kwa ba kaba kwa ban pen kuit ya kani jaka kim kwa ban pen kuit tangi kini giwe ni kwa pen kuit borok khat de nak liang jong kaseng ila ongru ba hadin ka khat khandai terik lada ja baka office jong DO kimyo kanu hukum nak kuat ang bede kini ki laingun de ka jing trang ba jing angnu jong kaseng galong ba kini ki prapau tuli ki long yeng ki basyong be anya kani jaka ki balatep ha pelen barok kitip ke DC office katip nama hadin bala ile ya katu ka survey haringkat bat ngi ka office jong SP katip ka DO office katip ba kini ki beri ki syong be an ka jingkli kolong balai umlak ban le kini ngila ongru ya ka office jong ka ba ya ka office jong DO lawan mi khmat do CEO jong cantonment ngila pen paru kiwi ki daw yong ba ka cantonment lada de ya ka jaka ka basyong ki rupat ba ki basyong batam tang shi put arkut ka jaka jong cantonment phikloi ban pan pra Pikloi ba wanra ai ki pu silom penpra simit penpra men step men sngi pim up ye ge re beli pat ikini ki brio ki ba filatip bagi syong be an re pim la beli ai kada ko maki ki ai ka long ba kadon kata ka court order tina kaleng jong seng ngim sim las ngap kawi ka nong rem ka mangiang ka long ba ka kani ka jaka de ban pen kuat ka jing he jong kani ka jaka ka de 0.248 acres ambut ba kumba arp saw hajar square feet kani ka jaka ka jaka borok koi te ka jingkwa jong ka seng golong ba haki hadin ka khak nai trik ni dei ban yo i ba ya kani ka jaka ya kini ki bri ki basyong be ai ni jaka dei ban pra ki budon kam ngim ban si ban pelong ya ka seng sa sin pat ban shim ki we pat ki sen jang ki kham e ho ni la sha pen ngat ki kis ni la sha pen ngat ki kendon re la nangi kwa pat ban pen khoi lane ban yada kham tam e ka jingrung kerthap jong ni gibril ki bangim tip ki wan e kin le che e ki bangitip ki gibril ki bawan tang ban pentho briai kani ka kari ke be ka jongi lamba ki kam be an ki jongki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki wei pat ki kam sni bangim tip ki ba maki ki le ang to po jong kani ka jaka namar ban le irong to ka jaka kalong isat met hadu kata tena kaleng jong sengi la kren dak basha ba ki ong ingi aila tak hadu ka khat khandai trik jong panai august namar ba ka kut ka order kan sami na kut hadin ka khat khandai trik jong august ba ki la kren dak basha bakin sayo kata ka order ka balong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khat khandai trik bala dak hadin ka khat khandai trik ngi sngo ba nak kaleng jong ki kimla ban le e ka sengkan sale pat sadak wi ki kam ya ka ba nginom sya namar kum bakalong mentangi myok banrung tu ka jaka mo OEP namar bala set la khang lem bagi bor kulit bakum ta terten dai lada hadin ka khat khandai trik hadin gani gajing ekren ka bakila kula rahmat jongi ba khat khandai trik kin yo e to hukum ka bakin la ban le ka bodon kam te lada kim la ban le kata la ni kim yo ban le kata ngimban si nak leng jong seng ya ban shim byang sakwi senjam ban le bodon kam Thank you.